Iro itrai. Saya siap pat ngai ku blei pi paro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong uji su. Te ke ke benta ka bangawan ra shapi ha ka ni ka sngi ngalabo kerteng Haduh katno pi don ka jingkit khlieh. Te kidon ki weiru ki benta ki pangan kren rei ngan sekren ni ke benta ha ka baya dei bat ka jingkit khlieh. Te kad nganget kan wan ra ka jingkur khu ye pi ha ka ni ka sngi lang ba ka ni ka kubor ka ba ngan yo ban kren shapi la ka kubor kam dei be tang ka jingkit khlieh ka don saki wei pat ki benta han rei ngan kam kren chapang ka ni ka jingkit khlieh ha ka ni ka sngi tine pai lang bat ngan ka kitab jong u na ka kitab Exodus kala nong ka ba ar ka dekot ka ba ningkong Haduh ka ba shipo tikin pule ngan pule ayu ka Bible ka ang te ula let uwei ubriu na ka yeng ulebi bat ula chong kurem ya ka khon ulebi bat kata ka kentai kala pun khon bat kala kha khon chin rang de te haba kala yo i ba ulong u babaha briu kala buri ya u lai benai amen tiba pin sngut ho ikane ka benta phila ban pule Exodus kala nong ka beningkong ka dekot ka bakhat san ter Haduh ka bakut jong ka di kala nong ngan chukren shortcut pin sngut ho hang ni ba unius Egypt uniu paro ula don ya ka plan bat ula bo ru ya ka hukum ka ba lada kini ki khon Hebrew lada kini ki khon Hebrew ki yo khon da ki khon chinrang on pen yap no ya ki bat lada kha da ki khon kin thai on pen sa ya ki bat ka kme jong Moses haba kala kha yo Moses da khon chinrang kam shem la shet ting ban buri ya Moses bat kala ri pen em ya u Haduh lai benai bat haba kam la shu pan buri kala le kumno pinda puli ter pin tip ba om shem la pen yap ya Moses henry Moses ula long pen ban unong ya lam jong ki khon Israel ke e ka bang amut ban ong ya pi kalong ba haba ngi ki brio ngi wan cha ka perthai u setan u bishni yangi u kwa be ban pen yap henry lada u blei ula plan ka bamon om don bala ban pen yap no yangi te yo Moses ru la plan ban pen yap no na maria baro hi ki bregi khon chin rang de ban pen yap henry om shem la yo ban pen dep ya ka plan jong u baman ke e ka banga kwa ban ong ye pi ba ngiru ha ba ngidon ha ka perthai kam dei ka ba shujarang khat ba ngidon ha ka perthai re ka plan ka jong blei ka ba nga bat pi ngidon ha ka perthai namar kata yo don nap deng jong pi Haduh menta phim pat le ei na ka banta ka jong utra namar uwe pa uwe ukristan ha ba wan cha ka perthai uwe pa uwe ubre wan cha ka perthai ublei ukwa yangi bangin le ei ka no ka bentaru henry ai ngin le ei na ka banta ka jong utra wat ai bangin im le no ei ha ka perthai namar ha bangi im ha ka perthai ublei udon ka plan yangi namar kata wat ai bangin pendam no e kata ka plan ka ba ublei ula plan namar don bon ki briu kila let no na ka perthai klam da le ei te pi wanam ai ken ba pin long kum ta hanrai pendap ya ka plan ka ba ublei ula plan na ka banta ka jong pi ha ba pi don ha ka perthai ngi i hang ni ha ba ka ja kum ka ni ka jingja nganget ka don ka jing tunjuk ka ba kraw nganget ka jing tnam ki jing mot ki jing perkhat jong ka kmi u Moses kam dei shu ka ba malu mala hanai ngas ngau tho ba ka kmi u Moses ka de ka priu ka ba i yo blai ka don ha ka long yeng ka jong u blai namar kata hap deng jong ka jing tunjuk kala yo ya ka plan pat ngin ya pet ayu ka Bible ka ong ka e ka ta ka plan ti haba kam la buri chu yo u kala thau ka syang yo u da u thung shut bat kala lape ya ka da ka do bertha bat ka basiang ru bat kala bo ye te khlong ha po ru bat kala bo ya ka hapdeng ka kor harot kata ka wa ni i ka kme jong Moses ka yo ya ka ni ka jing start nang no ka yo ya ka ni ka jing start ka yo na u blai balai ka yo ya ka ni ka jing start namar ka long ka brio ka ba hap deng jo ka jing tun jo ka ba kraw ka nang ban IT ya la de sha ublai
Habakan nang ban IT yalade sya ublay. Kalau wan ka jing start haka. Bahkan tahu de ikriya. Bahkan sebor lape kemut ban sebor. Daka do bertabat ban tak daka besiang. Balai la tak daka besiang kenang baka kanom rung. Hapok jong ketuka kriya. Ngis ngau tho. Lada ya ka ling mentah. Don ijing petliu ibarit ha. Kalabiang ban pengam jelop. Ya ketuka ling. Henry kakmi jong Moses kala le ya kane kenang baka kanom yo ban rung bat kan pengam jelop. Ya kato kakriya kabalabu ya Moses ban penper ha kata ka ke ka pangakwa ban ong ya pi ba hap deng jong ka jing tunjuk ngakwa ban ong ya pi ki don ki breu ki bala syakri bahaya ublai ki bala tip ha bomlong ban le kane bomlong ban le katai bat kum ta ter Henry hap deng jong ka jing tunjuk ki don ki breu ki ban le pop ki ple jing khang yo setan hari ngakwa ban ong ya pi pop badet kiar ngalayo ki don ki brio ki bas dang ban kren gulmar ki tin ki bayap ki ba ki pledging khang yo setan ban pengam jelop ya ka jing ka jong ki bat bon ki kristan ki fail no kim yo ya ka juba namar ba ki pledging khang yo setan ha pedeng jong ka jing tenjo ringa ong ya pi wat nom pledging khang ksat lot ki jing khang jong setan da ka ba pin om pledging khang kumbangala ong ya pi kat badang jur ka jingele kat tanang penjur kar kum chakriyo blai nang penjur ka jing puli bible nang penjur ka jing ruai de hang ta kan pin yo e ka jing start kumbaka kmi jong Moses kala yo e ka de jing start na ublai bakan thau de ini kriya bakan bo bakan penper hapo ko baka don ru ka jinget ba on yo ri pen im ya ukhon jong ka nganget ka de ka jing tunjuk ka bakraw ya ikon balakha balapun ban chusha penyap ha ki brio kam dai ka kam ka basuk nganget ka de ka jing tunjuk ka bakraw hadu kata ka balese ngas ngo ban ong ba la da dei mangate bakat kani ka jing tunjuk te om don chu ka jing tunjuk ka bakraw henry kum ha kata ka por kadang nang ban perkhat balai namar bakat dei ka brio ka ba IT lot ya la de shautrai dei namar kata bangaru nga ong yepi wat nom long kita ki brio ki badu jingker man hap deng jong ka jing tunjuk ka bakraw nga ai ngu yu blai balai nga yang hadu mentah hadu kan ne na marba u blai uju pen pau yang nga ha jing pos niu ha ka wei ka miet ka ba ka jur ka jing yele yang nga ha ba ngadang sedang banyak nanti ka jing sya iben ka bashir kai bat ngala yo ha ka ta ka jing pos niu ba ngala ra shi bon ki jing le kai bat haba ngala ra kita ki jing le kai ngala mut ban le kai henry don de remote ban le kai te henry la down battery ngam la shu bangan le kai kata ka jing le kai bat de ban charge wai kata ka jing le kai henry om dan lat ha kata ka jaka ngala ong ngan le cheyeng ban charge khnang bangan yo pan le kai bat ha kata ka por ngala yo banga ra te khlung ngala sop da ka jan ka bale henry ngaklem pen kup ha bat ita ikhlung ila kriat bat ngalas ngausen hadu kata katai te ikhlung ba ngala mare ban poi shala yeng bat ngala kendit no haba ngala kendit ngala keli na utrai kamut ayu trai kane utrai ula ong yanga hap deng jong ka jing tunjo balai ba pas ngau si hadu kat ne hadu ba pen pejak yo mensim jong balai hadu ba ide klung jisu phala pen pejak hadu ba ya ka jing yele ka jong pa panam la ban job dan le ru em na mar ba phala pejak ka jing long mensim ka jong pa ka mobile la da pim charge pinom la ban petre kam ya ka itu I jing yele kai bang akwa ban le kai ngam la ban pentre kam ya ka na mar bom don light lada pi hapdeng jong ka jing tunjo pi thach no ban pule ka tien ka jong ublei pi thach no ban ruai pi thach no ban ruai pi thach no ban le ka mon ka jong ublei ngo ong ye pi pin sarem pin nam job pin nam la ban le ru em ka mobile ka bom don battery show pim la ban pendan kam ka jing im jong pi ka bom don ni ka ding mun sim ba khoi kam la ban ya khon persha e ke jing ki ba pi mat ha ka jing em ka jong pi henry hapdeng jong ka jing sha iben hapdeng jong ka jing tunjo la ha ka no ka banta ka ba pi don ngo ong ye pi wat pen lip ya ka ding jong mun sim ba khoi na mala ka ding mun sim ba khoi ka lip no ha ka jing em ka jong pi to tip ya ka ni ka wei ba pin sa fail ba pin nam job da le ru em
ngai ngo ublei haba ublei pen I nga kum tanga snow tho nadu kata ka por ong pleng lada ka wan ka jing tenju ngan pen rehem shu na mar bahaba ngarhem ngan yakun bat haba ngan yakun ngan job ki jing le ka thoi ki jing le ba wan ha ka jing ka jongi ka ba charge ka ba thau ba man la ka sin pule ka tin ka jong bleng in rain in ro ba ngin pen rehem ha ba hang ta ka ngin job ki jing le bat dei na ka ta ka taw ba nga ju job na ka we ka por sha ka we ka por ublei ju pen I lu pa ba yang ha po jing po sneu ba ha ba nga kli utra u ju ya tho e nga ba le kum ta dei na ka ta ka taw ba ngam ju feel nga job na ka we ka por sha ka we ka por na mar ka ta nga ai lot ka buram sha utrai ubala pen I yang hai ki jing pen pau baka e ka banga don kam bale bale upen pau na ma banga I kum baka me jong Moses ka don ka jing I yo blei ula pen I ba ayu kan le wat kum ha ka di ka por kam chem don ya kan ka jing sep ting ban bure yo Moses bat kala plan ya kan ka plan bat kala long ru ka jing kurku ni pe chu ayu ka Bible ko ong namar kata ngaku haban ong ya pi wat ju play jing khang yo setan I tliu berit labyang man pen rem ya pi man pen feel ya pi ha ka jing ya lan ti ka jong pi dei na kata kata nga chu ong ya pi pop berit kiar ban le I jing thop berit kiar ban le namar ba phin yo e ka jing job namar ki jing thop berit ki khang no e ka jing kurku ka khang no e ka jing job dei na kata kata ba ki briu kim ya yo bedeng ha ba ki shing ha ba ki im ha ka di sla jo ka ni ka perthai tingin epet kini ka khot ka ba saw ka ba ka de ka nehi ka banta ka ba ngala bo ya ka ka kerteng te ka men jong u kala yang na sha jungai ban yo tep ayu ka ja yo u ngi I hang ne ba ka Miriam ka doni ka jingkit khlieh na ka banta upara jong ka ne ka jingkit khlieh ka ba ka Miriam ka don ya upara jong ka kalong ka badon kam yang nga ba yapi bangin don ka jingkit khlieh na kam ta ka yeng ka sam ka jongi ngi hab ban don ka jingkit khlieh nga ai ngo yo blai nga de ka prio ka badon pha ka jingkit khlieh ai ngo yo blai ka ta kam de ka bor ka jonga de ka ta ka jingit ka banga yo blai u blai u ai nga ka ta ka jingkit khlieh pat nga don ka jingkit khlieh na ka ta ka yeng ka sam na ka ta ki bahi ngi bahasam ki jonga pi don Haduh katno ka jingkit khlieh na ka banta ki bahi ngi bahasam ki jong pi de ban don ni ka jingkit khlieh ngi I ka Miriam hangne haba u Moses u dangrit ka don ni ka jingkit khlieh hanre onda ula he kas dang ban bishni u bat ka bishni yo Moses Haduh bakala yo pang nyang thole ka e ka banga kwa ban ong ya pi ngam ong ya baro hanre sa chap pi ya la de yo pi ru pi don ya ka ni ka judging long ka baka Miriam ka don ngakwa ban ong ya pi ki don pon ki khon kristan ki baki ki la long ki kristan hanre ka don ka ji yakni spa ni pau ka don ka ji yakni jakaputa ka don ka ji ya penyap si para tang na marka spa haja ka ban don ka jingkit khlieh hanre ka don ka ji yakni spa ka don ka jing bishni ka jing pi hoi si para om la ban ya e si para om la ban ya rung ya mi si para balai namar bom don ka jingkit khlieh don ka jing bishni don ka jing khwan man toy kata kam de ban don hangi ki khon kristan ki de ki khon kristan hanre ki bapon ki khon kristan hi ki le ki kam setan ka long ka ek ba pens ngau si sat ya ublai ban don kum ki ne ki jing long namar kata wat nom long kum ta ki himen para na ya kran ngala yo I wat ki kime ki pa ki don ki bom don ka jingkit khlieh nam ta ki khon ki kti haba ki khon ki kti u setan ula yo an penyap ya ka jing long man sem ka jong ki kim don ka jingkit khlieh kim wat ki lat ki lenti kum nu ngan le bangan yo ban pen im ya la ka long yeng ka long sam don ki kime ki pa ki bom don ru ya ka jingkit khlieh ki bom wat ya ka lenti kum nu ngan le han ring ong ya pi la da pi don ka jingkit khlieh pan sngo ba yo play wat ju play jing khang yo setan haba pi duai ki jing duai jong pi ki long ki ba ki yo khma jong play but un ju bab na ka ban ta ki khon ki ti ki jong pi ki bo setan ula bot pan yap ya ki u setan u thmuan pan yap yo Moses Haduh u setan ula lak mo ban pan yap em om shim la bale namar ka kmi jong u ka long ka ba don ka jingkit khlieh ka dot ka jing ade ka ba chan but u play pi ru to don ka jing ade ka ba chan don ka jingkit khlieh pat pi ki himban ki para wat ju ya bishni shi para let's say ki me ki pa ki jong pi ki la ala ki jong ki bha hanre yo let's say na teng jong pi don ki ba duk ki ba sok wat habala bha
Let's kim la ban pentrai kami kata spa kapau kila keladuk lada don nap deng jong pi ki bebet ki bebiang tolong ki badon ka jingkit khlieh ban ya rap ya ki breu habangi don ngi dang ya rap kat notam ya ka yeng ka semla jong hatu kam de yang ngi bangin ya ram ka de kan yang ngi bangin ya ram la ka de na ka beta ka mensim ngi ya ram la ka de ya ka do ru ngi ya ram don ka jingkit khlieh wat nam don ka jing ya bishni shipara Henry don ka jingkit khlieh nam ta ka long yeng ka long sem ka jong pi knang ba uble un yo ban kur khui pi ha ka chi ka jong pi tin puli shu ayu ka bible ka ong te ka kun uparop kala wan hiar ban sum ha ka ta ka wa bat ki shakri kan thai jong ka ki lai yat kai harot ka wa te ha ba la yo I ka ta ka shang happening ka kor kala pha shim ya ka shakri te onda kala play ya ka kala yo I tai khlong te hakmi I tai khlong ila yam bat kala snowsen e yo u kala ongru u ne ulong uwe na ki khon hebru ublei jongi ublei ba phla hado kata kata la shisha bani nujor ya ka jing phla ka jong ublei jongi na ka to hi ka yeng ka ba long ka jing ma na ka to hi ka yeng ka bala thmu wan penyap yo Moses nakatohi ka yeng la mi kinong ya da ban ya da yo Moses utau de blei jongi dei na mar kata kata kwa ban ong ye phiwa nam shep ting yo ta umrat klau u ban sawan ban sin char ha kan ka perthai la da phi don ka jing ya dei ka ba jan bat ublei un bu ba ka jing ya da yangi un bu ka jing ya da phindep tit ha kan ka por kalong ka ba e shisha ban ya da yo Moses na mar la bu da ka an man penyap lut ben na phang han rei om shem la yo bat penyap ya u na mar ba ublei u ya da te na mar shi sien ba ublei u don manote bala shisha wat man ta ka si ka te ka si ka ba phla ba man ta ka si ublei u le kamba yang man ta ka si bat ya ka parlok ka jonga la dei ba jatanga mar wei lese kata kala ban long ka ba syukur te han rei ngia jalang baro arngut ting la ya let ha ka wi ka yeng man mar badon ba bala klat no te ngi la ya let ken te dang ngi la ya let ha ka yeng ya breu man ta hi phang ngi dang shuawan te ngalet pet ken ye itu iba yap te ngayu iba ila khaprit pet kum to ila klat no te nga prakhat apo donor ngong ni nga ai ngu yu pleng ala yo ban pan ruai ni kong ila let suk te ngala let ban syong no ngala ya kren bat kita ki breu hata hapo ha kata ka jaka ka ba ya syong kum to te kila ya tho kita ki breu ki ong ni ini ipara jongi te men ha ka por be ila let te ila khabrep ka khmat bat ikhlem pet shu han rei menta shi phang shu pet bet kreu kata ka khmat yong ki ni kila lengo imat ikhlem pat yap idang imat ini ibreu han rei ngila kum thap apo senduk kum no umta kila plit vut kata ka senduk han rei ha ba ki pet oi la khlat shisha te ngala lengo ngong he ngi pet se ha ba nga te nga khlem yo i pet ni i khaprep ki khmat ngong menta pro pet nga i pet ni i khaprep ne ki khmat i ong la pet tengok nga yu i khaprep bet kum tu hi tengok kali tu perlok junga upi i ba khaprep ni i ba pet yo nga yu i ba khaprep te ade na ta ni ngong ni nga ai ngu utrai upen i yang nga ba i to ba itu i bri khaprep wat ha ba i pet bet ka khmat i pet pelo bet ka khmat re mangi pat arngot ni yo i ba i yo thia ba leng ngai hi ha kata ka jing yo i ka junga ngam shem la yo i ba i pet la da i pet la se baro shimen kan perkhat sa ba i pet kum ta te han re nga klem yo i kata ka de kamba ka ba ule ba itu i parlok chungai de beting et ba bat ngaru dang yu i kum tu ngam junang shu ban thia wat stayo arta yo ru uble u tipte kata ka benta na mar kata u pen yo i yang ni arngot ba itu i briu yo thia ba ka ba itu i briu parok khat ki ya tho ba i pet bet te uble ula te ban pen ka i ki khmat chung ki te ki nong shun ban pen sniu yangi uble jungi ula ban le ka kamba kumba ula le ekani ka kamba la dei ban cha penyap yong Moses hen rei la mi na ka yeng jong ka khon jong upharo phi banda ban ri ban sumar yong Moses ka de ka kamba ka ba phla ka kamba ka ba kraw ka ba uble ule ya ki te ki breu ha ba kin job ya ka jingten jo ha ba kin nang man ya khun ha pedeng jong ka jingten jo ka de ka lat jong ka jingten tiu habala dep ka jingten jo ka don ka bainong bat ka ne ka de ka bainong ka ba kraw ka ba ka me jong Moses kala yo na ma ka shania how try blejuni ulong ubala be ban le eki barokhot ki ba ni nim la ban perkhat bat la ong kum no ka hemman jong
te kala ong haka khon uparup ngan let khot kanong bat khon ya pa nagi kan thei Hebrew ba kan yo ri khlong ya pa shisha ka long shisha ka ba phla Haduh kata ngala perkat chapang kani ka khubor bat ngala yo i ba ka long ka ek ba sngotan nat namar ka ek ba nga kwa ban ong ya pi lada hap deng jong ka jing tan jo lada pinang ban chong ha ki ti ki jat ki jong trai ki plan ki ba pi phin le kin long ki ba successful kin long ki ba job kala plan man thau di ikria kala plan man le bu ha kor kala don ru ka jinget ba u khon jong ka unom yam bat kala long ka plan kala long ka ba success han repon ki breu ha ba ki plan ni ka no ka benta kim shim la ya tho show try kim shong khop how try de na ka daw ki feel lut ki plan ki jong ki han re hap deng jong ka jing sngo si la ne hap deng jong ka jing sngo ba ngo ong ya pi shong khop bat u try ki plan jong pi baro kin long ki ba success pin job la ka long ka plan ka ba kin German sim pin job la ka long ka plan na mata ka ni ka met ka ba bli la po yangi kan long bet ka ba job na ka wei ka por sha ka wei ka por bat ka ti ka jong blai ko ong shu shu kum no bat ka khun uparo kala ong haka khilet te ka ta ka khna kala len bat kala khot ya ka kmi jong ita ikhlung ka khun uparo te kala ong haka tu shim no ya ini ikhlung bat tu riru ya i na ka banta jonga ngan ai ka painong jong pha te ka ta ka priyo kala shimi te ikhlung ba kala ri ya i kalong shisha ka kamba ka ba phla na mar ba ompat ju kham ja kot ba ki kmi kin ri la ki jong ki khon kin yo la ka bai nong kat ba kot hi ka khmat ka jong a teng ngam pat ju yo i ba kin don ki brio ki bari ki khon la jong ki yo la ka bai nong han re ka kmi u Moses ka yo ya ka bai nong ha ba ka ri la i jong i khon ka de ka kamba ka ba phla na mar ba le na mar ba ka shania ka ai ti lot ha ka ti ka jong trai hari ke ek banga kham kwa bangan kran ya phi ha ka ka khlemat ka long ka ne ka banta ka ba ha ba phi la yo ki khon ki ti ki jong phi ha ba ngi la yo ki khon ki ti ha ke ti ki jong ngi ngin tip ya ka ni ka wei ba ki tu ki khon kim de ki khon ki jong ngi ki ki khon ki jong blai ngi long tang ki kme ki pa ha ka do han re ki ki khon ki jong blai ki ba blai u ai ha ngi ba ngi long tang ki aya ki ban ri ban sumaria ki nga kwa ban ong ye phi la da phinang ban ri ha ka rukom ka batay ya la ki jong ki khon ki ti phin yo ka pai nong ka ba kham kraw ban ya ka ba ka me u Moses ka la yo na ka ti ka khon jong pharo ka ni ka khon jong pharo ka no e kan ai bai nong ya o ya ka me jong u Moses han re ka e ka banga kwa ban ong ye phi yo ka pai nong ka ba kham kraw na u blai la da phinang ban ri ba ya ki khon ki ba u blai la ai ha ka ti ka jong phi han re la da phim nang ban ri ba u blai on sapan chi ken na phi ki me ki pa nga kwa ban ong ye phi ya kata la da phi nang ban ri phin yo ka jing suk ka jing men ka jing koi ka jing khia ha ka mat ha ka man sim bat ha ka jing imru phin yo ka long ye ka long sam ka ba suk bak men phin yo ka bai nong na du nang ni na khando ba kata ka long ka jing suk ka ba ngim la ban siu da ka dor ka ba ngi kamai da ka ni ka ap ka jong ngi han re kata ka jing suk ka ba wan na ka khat ka jong trai pat chalen dat ru ngin yo e ka bai nong hari ka bas ngau si ka long ka ne ba ki long kme ki ba bon ha ba ki khon ki yam na do dang ret ik long his nam pat don ki la ai de ki mobile phone bat phim tip ba ka mobile ka don ka virus kam long ya phi ki kme ki pa ha ba ki khon ki jong phi ki yam phin ai da ka mobile tang ba phin yo ban tre ki kam ki jam tang ba phin yo ban long lai lui phi ai da ka mobile yi tu ki khon ba pen snap na ka ba i yam ka long ka ba bakla pen thiet e ki jing la kai phi kwa ban hi kai e ki pen thiet ka kot wat nom ai de ki mobile phone ki jong phi ngala yu i ki kme ki pa ki one tap kat dish kim ong bangan pet news kim ong bangan pet ka khubor na ka tien ka jong ble kim ong bangan pet ki jing rai ro henry ban pen pet cartoon ni ki khon ka ba ki tu ki cartoon ki de ki bala pen kentang ha ki suot da ka ti la jong ki bon ki kme ki pa ki pen jat ya la ki khon ki ti on da ki khon ki ti ki la he ki la san char da bom man da usaitan ki jinjar pan hang ta ki sa ong ba ki khon junga ki khon ki ba da kai han re kim tip ba de ma ki ba sa da ki ki bom te na tu ba ki dang ret la da don na pdeng jong phi ki ba long kom ta kala no ka ba mut pan map no trai
lada don pat kiba omlong kom ta ya ro utrai ba phi la nang na du dang ren te ya ro utrai te na ka ban ta ki ba pat kha ki bam pat pon nga ong ye phi wat nom hi kai ki khon da ka mobile onda ki la samla ro phi la ai hi kai lu pa ya ki lada phi nang man yai kalan ti ka ba de lada phi hi kai kin sa ko ngo hi kai lu pa ya ki ba kin pet tang ki ki ba te na ka ni ka mobile wat nom pet ki bom te na mar ba lada phi pet ya ki ki ba te phi pet ya ki bom te ka ba mot long kom ba phi la ot da ka wat hani harandang dala de ya la de phi pen yap ki ba bon ki yap ki jong long man sien ba le na mar kim nang man penan kam ya ka mobile han re la da phi la nang nadu dang ret wat chu ai mobile ki khon ki jong phi kila he kila san la da phi ai ru hi kai shua ki shua phin ai ka mobile uble un ai phi ka bai nong ka ba kham krao kham palat ya ka ba ka me ka jong moses kala yo na ka ti jong pharop na mar ki briu ka no kin la bat siu bai nong yangi uble ken un ai ka bai nong yangi phin yo ka long yeng ka long sam ka ba sok ka ba men ka ba tap tan ki jing rai ro ka yeng ka jong phi kan tan chang kam ka sngi phin long ka jing ka khu ka jing man toy che ki ba bon ki man sing ki ba kordor hatu phim kwa ek ta ka jing ka khu ka ba phi yo no ble na du nang ne phin yo jing ka khu sha landar phin yo namaro phi don ka jingkit khlieh nama ta ka long yeng ka long san namar kata wat nam sha da lele ru em ba uset tan pen yak ki khon ki ti ki jong phi hen re ya khon ya sat ba wat ju ple jing khang yo uset tan namar ka jing ple jing khang ka jong phi ibarit la biang man pen rem ya phi namar kata balai nga ju ong ya phi sa pet lut ki video ki banga hikai namar ka wei ba ka video ka don la ka jong ka jing mot ka ba phi ha pan pen trekam namar ngang kwa ban wan ra lot pa ro khai ki chi kai berit ngan hi kai lot ye phi khna ba phin yo badeng na do nang nei na khno khnang ba phin yo jubab na do nang nei na khandau ngan nam hi kai tang ki chi hi kai ki ba kham long ki ba jrong la ne ki ba kham long ki ba ngan ong kum no namar ba i ji hi kai i berit ru nga kwa ban wan ra che phi ki ba phi don kam ban tip dang don chi bon ki ba nga hap ban hi kai ye phi bat lada phi long la kloi ban le nga ngai ba phin se yo ma ti ka jing suk na du nang nei na khandau de na takadaw nga sa ong ye phi baro ba long phi ki ba pet lut ye ka video ka ba nga la hikai kham tam ka tu ka bok bat ka nusit khalong ka badan kam haduk ta ba phin pet na mar kata phi ki bom bat pet ye ka tu ka ji hikai ka ba nga la kran chi phang ka bok bat ka nusit sa pet ye ka tu ka ji hikai na mar haduk man ta nga dang i ki comments ki ba ong don bok mo kong bat kum ta tar te sa pet ye ka tu ka ji hikai khna ba kan wan ra ki ji kur khu ha ga ji em ka jong phi to ble un yo ban kur khu ye phi ye ro itra